Ai không lấy phi bro ki be dan ka por humani but if you come jo ki bas ngap ni Bible study dong ba jong YouTube channel tingin nya sedang no ni Bible study ni ka por te swa nya fra doi ko pa jingi bhabning ni ai ngu me ba mela penyo ngi kalat pat sin bangin ya kendu kum ka Bible study jong ka banang ban ya puli ya ka tin jomi kabangidang ya dingba jong ka gospel yonis akni kal nong ka khat new tukur khu kanrat ngi bangi pusan ngi perkhat halor kini ki dkhot ki badang sa jong ni kal nong ka ba long sibenta na ka jing doi ka jong try jisu hakatu ka janmit ka mit shwabun sa it ladi bakin kem yu batkin sanaf na yu atrai tukur khu ngi bangin na ban suthu ye ka jing kodor jong kini ki kentien ki ba try jisu ula duai kan no ki long ki badan jingmut naga banta jongi kham tam ki ba im kini ki sngi ki ba la e sisa try but ki ba bon ki jingkla but ka perthairu ka dan padang ki jingki ki ba bon try tukur khuingi nambang ni ka por do ka bawai jongka ni pa ni kini baro teng Jesus Christ amen te katayo ko bala khat ka ba la dab ngi na puli ya ki dkhot na do ka ba khanyo hadu ko ba arpho ha ka dkhot ka ba arpho try jisu u duai so ka pa ong bangam duai tang ka banta kini ka ba mat ki senran ki badan bat ha ka to ka por ha ka to ka kper ka ba duai ndrei wang duai ru na ka banta kito kiban sangit hanga da ka tien jong ki mo te kani ka jing duai ka jong kadan ka jing kenthop lang ya boro ki bangit kamot dia boro ki ban sangit tingile puli to ka banta tangan si puli biang to khot ba khat nyu tatar mo he ka ba arfo tatar lemne ngam kerpat tang na ka banta kini hi nroi na ka banta ki taru ki bangit hanga da ka tien jong ki babaro ki nyelong sitli kumami ko kpa hanga ngaru hami bakiru ki nyelong sitli hanga ki nyelong sitli hangi bagata ka perthai ka nyong bala pha mami yanga yakata ka buramru ka bamela ai hanga ngala ai heki bakinyo yelong sitli kumjo kumba nging yelong sitli manga haki bat mami hanga bakin yelong yaki bala ya penjanai ha ka basitli bagata ka perthai te kan yo tim bala pha mami yanga bat bamela e yaki kumjo kumamela e yanga kukpa yigita ki bamela ai hanga ngakwa ba hakaba ngadon manga bakitaru kinya don kat bat nga bat kinyo khmi yakata ka buram jonga ka bamela ai hanga naba mela i yanga menswa ka penlong nongrim ya ka perthai tutungin ya puliswa do ni tingi i begini ki kentin jingdua utra jisu ki long ki mayan ba mo ki kham kit jingmut ki ba kham jiliu tengin ni ham hiban ya kat ba kasya ingi nginum kerki nomor larangi kerki ngila bendu no iki ba dan ketenrai kini kentin jung dengan nyepet swa biang itu khot ka ba
arpo ko bangila da puli mensem tayo limni ngam kerpat tangnya nagabanta kinihi ndrei nagabanta kitaru ki bangit hanga daga ketien jongki tiu try jisu hagatu kapor mula kerpat yu blei kupa bon penkentang yaki tu ki jong kamut ki senran ki badan kapor daga ketien jong wong namar baga ketien jong kalong ke jing sisa penkentang yaki daga jing sisa wong ka ketien ke jong kalong ke jing sisa tiba wong ba kumbala pha yu dau kpa yu si ka pathai kumta uru pha ki si ka pathai wong ru baula penkentang yaladi nagabanta jongki dihani dekat barfo ngam kerpat tang nagabanta kinihi ndrei nagabanta kitaru ki bangit hanga da ka ketien jongki tu try jisu lai I bagi senran hadien baula yap ula mipat ula kiu sebeneng ula I lupa bagi senran kin selap uman simukhut on sawan ban syong haki bat kin sayo I kata jing slur bat kabor bat jing ai ban yelap ya ke gospel hapadeng ki parabriu kamdei tang ha karila jong ndri kin let wat sya kiri ba kham jingai ru kemangi I ha ke kitab jong ki kam ki apostol ngi I bagi senran ki let yelap keleng mo nalor ba hadien kata lami so pol ru ublayalap kham jingai susu te hoit ki don ki senran ki bala poi se jingai kum ki thu sifang andru bola let yelap siru se Russia hadu menta ka balang Russia ki ikan mau yu andru kumuta tau naki longkpa jung ka balang ki bamenswa baru dan bentah ban seng ka balang nama demo balawan yelap ningkong ya ka gospel se Russia tingi tip ru bau Thomas wen ki senran jung try jisu lawan yelap shadu se India ul poi Kerala te lesi la ya bon benai bon sngi ban mi nang tai na Israel ban poi shadu se Kerala te try jisu la I kin salit banyalap kisenran ki jomu sya keleng te hoi haka kam ki apostol danginya pet wong yaki bikin sedang na kata takadon hatugal nong kabaning kong kam ki apostol habu wong yaki bikin up hadu no one man sim kedekot ke bapra nomor syua bikin nyalap wong ba kidon kaman up hadu on the one man sim bon pun ke boriki te wong ndrei pinyo diang ye ka bor andala wanu man sim bakhuet hapi but pinlong ginong playanga ha Jerusalem but ha Judea baro but ha Samaria but hadu bakut ka perthai kani kadai ka jing kentu but kalong kum ka jingkit khle ka bau try Jesu ong ye ki senran baki kin sakhi kin playu lani kin proclaim yu lani kin witness yu ha baro ki jaka wong ningkong ke Jerusalem ke jaka ha ka bakidon tu kapor ka balong ru kanong ba jungkari jungi jungki ngamut nang ta kin le sha Judea kalong ke sinong ke babon kini ki jiu ki syong ke bakhambon ki di jiu nang ta kin le Samaria pat ki dei tu ki jet riu ki ba khle ki bam dei ki jiu tanrai wat ke jing mani blai ru jong kiru kanan ka jong ko mangila puli he kal nong ka basau nang ta sebakut jong perthai te kemut kin selej ta ulai I bakin net nomor ka ka hukum ke jong uhi bakin net mo ti wong pinlong ginong flying kemut pin ye thu isphang jonga ki jet riu jong perthai khnam bakiru kin tip ye ke jing penem bakiru kin nge ho try Jesu ti hamba ulai I lepai kata tu wong yukpa udwai yukpa wong kerpa ndai tang naga benta gini kisenran ndai ulai I kata bakin selit jelap kisenran keleng perthai kin sewan ki brio banget tang ha kasngi Pentecost hadien bakila kadika sngi ha bau mensim bakhu ulawan kumbau try Jesu o mentan mo ndai pinyo diang ka bor andalawan mensim bakhu fi wong iki bikin up hang tu po Jerusalem dan lawan mensim kuat wan meno wan ketu betul nong baar
ulai kilayo diang ya kata kabor ke bau lekular da kilayo diang kata kabor hak tu kesngihi kala yalap bat lah jar ngut kibriu kilangit trai Yesu hak tu kesni lapen bab desiki mo kalendong kabar ke jerong te pin hang tu la itu benia kumno wan herman simakhui kumno bau Petrus usdang benyelap bat hak jinglap u Petrus da fila poi ke dekat ke ba safuai kong namar kata ye kita ki bala pediang ye ketien jong u lapen baptis kumta lapen yeso hak kata kesngi syaka balang kumbalai hajar ki mensim kumbalai hajar ngut ki brio lapen baptis ha kesngi Pentekosti mo ti nata kada utra Yesu ong up shua wan mensim pin up ni te wan pau mensim khui kum ki thlit ding wan ban syong halor jongki haba ki ap hakwe ke jaka te kadai ke sni Pentecost ka we ni ki jing niam ki ba kongsan ba jongki jiu mo to tikani kini ke balaja kadai ke bau Yesu lai ilupa kandang ja hagani ke por bau dong duai te kampat ja ndai lai ilupa bagi beri kin sengit hagi senran ju haga ketien ke bagi senran ju kin nyelap bakin sengit hu trai Yesu tak dau ong tu dekat bar fo lem ningam kerpat tang naga benta jung kini hinre naga benta ki taru ki bangit hanga daga ketien jung ki te kerkom ong trai Yesu kalong haka present tense haka Greek ru kalong present tense kita ki bangit hanga daga ketien jung ki balai bakalong kamta nri kindangit namar ndang yalap bat kindangit namar utrai Yesu lai ilupa perkat lupa ya kebanwan ulai ilupa bagi berikan sengit te usang kumtu yau kepa ukerpat ba naga benta jungki te kalau ngilai keren kini kita yo larang yang kelam benyaru bakat no kalau ngajing kerku haba utrai Yesu ula dua lupa naga benta barok kiban sengit hadin jong kesni kani kesni ke bau udoi mo diulah doi lepan tajongi ru habu udoi nta kisendran ong penkentang iki daga jingsisya kemut udoi nam tajongi ru penkentang iki daga jingsisya kita ki bangit ki ban sengit habu nafta habu ong kumbangala pha hei kumbamela pha inga sik perthai ke dekat ke bakat pra kumtanga ngaru ngala pha iki sik perthai kani ke jing pha jung kam dei tang nam ta ki senran ki baran tu kapor lani ki bangit hak tu kapor ka dei nam ta jongiru te kan mar kani ke dei sibenta na ke jing duai jung mo dekat baka khandai kurpa uang te na ke benta jongki ngala pen kentang yeladi bakiru kin yo yelong ki ba yo pen kentang khuit da ke jing sisa wong ngala pen kerpang yeladi ngala pen long kerpang yeladi da ke jing IT yeladi kumu bakhlam pop naga benta ban syayap namar ki pop jong ke perthai naga benta jong kita ki ban sengit ho mo mendai tang na benta ki ni senran ri ka thoru tu ong kiru kinlong ki bayo pen kentang khuit da ke jing sisa takadau songam kerpat tang naga benta jong ki tu ki senran ki badan bat tu kapor mendai tang ki tu ki khat wingun dari ketoru ya ki baro kitu ki bangit tu kapor mo bat kapor ke bansuan nang tau ong tu dekat barfui nyepet menta babaro kinyelong situli kumame kukpa hanga ngaru hami bakiru kinyelong situli hangi to hangi ngis dangi ibo tradisu u duai naga benta ke jingelong situli jong ki bangit hau mo ka long habas syua jong katu te u duai nam ta kiwi ki benta kum ke jing pen kentang de ke jing sisa bat kiwi ndrei ke bau fokus pat hadin ke dei ya ke jingelong situli jong ki senran jong ki bangit hau te tang sisin bau kerpat ye kani khmat kupan de pit kitu ki dekat ki besedian ru haga dekat bar fuaru ong biang
bakin yo yelong sitli arfuwe udang dap ong bakin yelong sitli arfuar wong biang bakin yelong sitli peta di jingkat paju te kadan kai kabakar pang hakani ke jingkat paju namar arfulairu mo ndai tang arfuai arfuar khat arfulairu hakabar arfulai lai ke jingkar paju wong ki bala penjanai ha ka basitali te laisen lai wat utrai jisu ukurpat nagamenta ke jingya teli jong ki bangit ho balai namar bulai i lupa bakilong tang ki brio bat kum ki brio ngibun ki jingduna namar kidon kipor hakaba ni scam ni rahamba ni kongo bha yu blai ni yaj bha kat kaman ju kidon kipor pan hakaba ni tlat bat ni ya no ka jong kaman ni le ki ba yu ta ka jinglong do jungi te utrai jisu ukrpat yo kpa bon penlong sitli bat wainuk sai ta ka jinglong sitli ke bakum no wong to ketuju dhon ni barfuai wong babaro ki nyelong sintli kum mami kukpa hanga ngaru hami tu ainuk sai ni jinglong sitli lani ke kum no ke jinglong sitli bakin dan paramaki kalong kumba ke jinglong sitli hapadeng jong u baduk pa habu ong manga hami mami hanga ke thau ye kata ke jing dei haka jing mut haka jing temu haka jing yoi kabas lombit keju pedeng kupa bat utrai jisu kamdan gano ke konflik keman ong no haka ei ke baki temu ei ke baki ki thau ei ke baki rai ei ke baki ki ie amdan gano ke konflik pedeng utrai jisu bat ukupa hakar komban pentri ke kamru ki lombet kawai ke jingmut mo tikani ke jingelong sitli ke badang ke badan padeng trai jisu badukupa ukwa bagani ke jo hi ke kom jingelong sitli kan long kenuksa ya ki bangit ho makiru hak jo rukom kinyelong sitli kumno bakin yadon ke jo ke jingmut bakin i ke jo ka thong kin i ke jo ki baktin blai ka ong ingi ban i kemun ban i jo blai ban i ki parabrio mo bakin kwa ban lai ki badai na ka banta ka buram ke jong blai kin ya kwa kum jo bro ndai baki wat buram na jong bakin ni perkhat na ka banta ki wei hak jika ban perkhat tang na ka banta ladi kumbau long utrai jisu badukpa haka buram jong o kum blai ndre perkhat yangi ki brio ki bajot ki barem ban suspa yangi ban penemingi ban kentiu biang yangi pat saka buram blai kata kadai ke bau trai jisu uduai ho kpa bagata ke jingilong sitli jong kini ki bangit ho kan long haka jo ke nuksa lani ke jo ke rukom lani ke jo ke paten kumba kalong ke jingilong sitli hapadeng jong u berukpa tekawai ke ba kongsan bah ke bangi i ke jingelong sitli ke jong trai jisu berukpa kalong ba ulong ukpa badukun kilong ki bayeng ha ke jing sisa utrai jisu hi ladi wong ngau bulong ke jing sisa ukpa jungi bah beneng udawai ke jing sisa nangi ki brio u ijli ya ke bersyukur ke balam ler ukwa ya ke jing sisa te kata kedai kawin ki tenrai ki bakongsan ha ke jingelong sitli ha padeng trai jisu badukpa nalor ki wei kum ke jing i kum ke jing bha kum ke jing suk bat ki wei te ngi ki kristan kadon ganong rim ha ka bangila banyelong sitli kai kata ganong rim ke jinglong sitli
halor bangi menjur bangi nyelong sitli bangi ngin wat ya kajing sisa lada ngim ya kat kum kajing sisa kajing long sitli jungi kan long tang nasla namar ki jing kwa ki badakum wei pat jong kajing long briu kin sayo ban dominate kajing im jungi ti kadai bandon kanong rim halor kanong rim bangi nyelong sitli don ki ki ba ni haman perkhat ba bangi ong nyelong sitli don ki brio ki nyelong sitli ek basnio te kata kam dei ka bo try Jesu duai kinong luti haba ki amut banlit luti kila ya kran kila ya slab ha paramaki kumbangi kitu ki bet luti na ki ATM na kani mo ado siklur na kano ki yo ban luti kadai namar ba kila nyelong sitli lada kimi long sitli sano kina le tang ban le tur hajan ki ATM ru kinum la namar bagi le long sitli ha kata ka jo ka jing thmu ban luti na ka tu ATM kumta ki yo ban pendap ikatu ka jing luti te u brio ba thmu ka basni ru ki brio ngamat ki ba thmu ka basni ki la ban long sitli te try Jesu habu ong ki long sitli kamat sitli halor ka nongrim ka bau bleu aingi ka nongrim ka bau la peni ka Bible kanong rim jong ka jing sisa jong ka hok jong ka jing isnei jong ka jing bha jong ka jing i but kiwi ki bo blai u khamidan ti hangi larang ye long sitli halor kata te ka dei sisa ka jing long sitli ka ba pen sum bhai u blai nri lanang ye long sitli ha ka ban ye kwa ban iki basniu lan iki ba persya ka manu blai wat kum ki kristan hiru kala ban mi kata hangi bakum ka kanhun kristan la banyelong sitli banla iki ba persya ka manu blai kata kamde ke jing sitli ka balong genuine ka basisa ublai ukwa ba jing long sitli preng jungi kan dan da ginong rim kat bakum ka khtien ka jomu te kanong rim ni don te banyelong sitli pan ru ka dei ka ai ka bangi ha ban yaksan namar da ka jing long briu jungi kalau ka ba sisa banyelong sitli hagalor kita ginong rim ki ba khtin ka jong blai ka bu ingi namar ba kum ki brio ka jinglong do ro kaile ban tan ingi serut kaile ban pen phai ingi na ka bale ka manu blai tingi ha ban iksa tenri utrai Jesu lai i ka ta ka jing plot jongi bangin ha ban iksa na ka ta ka daw uong yo kpa ukurpat yo kpa ba kinyelong sitli bo ukpa nai bor ki kinyelong sitli kumba u bat ukpa kinyelong sitli tapi itu tu khat bar hui try Jesus dang ni ki jingkerpat nta ki jinglong sitli tela da kinyelong sitli kum ka kanhon ju jayu kinmi ki jingenia ki jingemai ki jinge bisni ki jinge kenat kinmi segi parti kinmi segi jinge pat juga balang bat life hujat namar belai ka jinglong sitli haki ki badai jong ka do ka penmi ba iki ru ki jong ka do te habaki long sitli pan ka bor jong ka do kanum la ban pen pat iki ulong concern how try Jesu bangi ngi long sitli te stream hi ko mangi ki brio mo apdeng sipara kikimi pa jungi kwa bangi long sitli kim kwa bangi sun nang ilayat lenti bro sisngi lani kijing im jungi tersitar kikimi pa ki kwa ki angnot bagi ki khun jong ki kinyelong berbor kinya de jingmut kinya don ki jing suthu ki affair ka jinglong ki affair ka jing tip ka jing nang ki affair ki sap ki phong bun ki jing affair nrei ha ka jing yelong pat ka jing de jong ki yelong sitli lani ki yelong ka wei ki don ka ju ka jing suthu iwe ki don ki ki kwa banya tai iwe ki kwa ka ba bhanam tai iwe kata ka de ki jing yelong ka wei jong sipara ting ngam ong ba nia kalong ta berbor ka jing yelong sipara te dang khna ting sipara ratio mo yakni ya than ya bisni ya kumta nim ya thu pen sei ya kibasi para tengi thok bro kata kadi ke jinglong do tu try Jesu kata bakan mi preng jong ki breu ki jong u ta ka daw
kwa ba ki kenyelong sitli udah kerpat yu kpa tu ong anong biang tu khot bar huai ong babaro kenyelong sitli udah ong kini kentien baro kamut baro koi ke balang ndai tang ke balang ke kenhun balang kawai ke kenhun balang bekinyelong sitli tang hakawai kenhun balang namar kum ki bangai ki kum ki kristan kena ke persai dan laki jong ki kenhun balang ndrei kwa babaro ke balang ke jong dada deina keno ke kenhun ru ngin yelong sitli yelong sitli halor ki ki bo try jisu hikai kamut ngin kwa ke ju banle ke ju ke bo hikai try jisu bangin nget how try jisu dak jinget ke ba kumbala batai dak ketinu blai bangin buat iki jihikai ju ngin buat iki nuksa ju kata kadai ke bo kwa banyirong sitli kila bandan ki jing fair padang ki balang kum ke jimpun baptis don ki balang bapun baptis kemangi dak wasendrai don ki balang ki bodo pengam berkum ta ter ki don ki jing fair ndrei kat ba ngirang dehi ki bangit ho try jisu bangit sisa ho try jisu bangit hakajing hakataka jing kai tunrai jong ke jinget kristan ke badan hak bible kata ngidang ilong hi nak ju sem mo tati wong ni sisupan uni wong kinyalong sitli hangi pistuam kata ke jing long sitli hangi kamat hau ban hau kapa katau ya kata ke jing menjur pat habang long sitli ban menjur ya kaman nublai ke jing imjungi mla ban long sitli ladang im ya menjur kaman nublai nangta kadau pat bu duai bun ta ke jing long sitli jungki pai ketu ka sentence ke ba khadu wong ba kata ka perthai kan yo ngai bala pha mami yanga ke proof si ka perthai ba ublai ukpa ulapha yo Jesus Christ ukhun ke proof kedai ha ke jing i jong ka perthai yangi bangi long sitli te habaki ki bampat nge ki i bangi me long sitli bangi pat ye prang ya mi life hujat ki jing kan ad preng jungi ke jayu ke perthai ki bampat nge kim long convince kim sngula ban sngu slur ban ong tong ngaru ngan nge how try jisu namar baki i kata ke jing ye pat ye pra jong ki bangit tegalong ke jing sisa bakani ke jia ke balang pateng la pateng hadu mentaru ngi i ke jing ye pat ye pra ke balang tenre ke baklum pat ngi i ba hapring kita baro namar bo try jisu ula duai bagi nyelong sitli kimi pat kijing penbet ya kata kimi kijing penbahabiang kitu ki be sion menshua ki para banget hi hadian pat ki suk biang namar bo duai ula duai ketu kepor uyai duai naga menta bangi nyelong sitli dikata kadai kebadan kedono try jisu bepen ke usukhia la kejong kedono bo duai ukpa ni hadu laisen ukarpa di kini keju tegadu khat bar fuaru ni pen ya kata ke buram ru ke ba melai hanga ngal ai ki bakin yo yelong sitli try jisu wong sekawai pat ke kejing kerpat ya kejing yelong sitli na kai ke boleh nala dia pat hoi kai ke boleh nala dia wong ngalapan kentang ya dia mo bakiru kinyo ban ya kejing pen kentang da kejing sisa tenre yang ni wong sekawai ke bau lale kalong ba wahai ke buram ke jong hagi senran bat kamdei tang hagi tu senran ke tu kapor kamat hakini ki ba hadian ru nomor ulong tu dekat kebar fo bangam kerpat tang nam takini mo dengan puli biang ya kata ke buram ru ke bamila ai hanga ngala ai haki tekani ke buram ke bau try jisu udan ke bau yo no kpa wong ngala ai pateng ya ka haki nong buat ki jong haki senran ju to ke kata ke buram ke bau le yo no kpa haki jing sya ngila puli apa sedang wong
ada dekat beningkong yakini ki ru ujisu la kren bad ula khmit la ka khmat sebeneng bad ula ongko kpa kata kapor kalajia tu penan brom yo khun jomi bau tau khun ru nyo penan brom mi to ukerpat bau blen penan brom yu mo to katu kade yo koi pat kapang den rei tu dekat bahadian udhot basau ong ngala penan brom mi hak perthai ngala pendap ya kata ka kam ya ka bamela ai hanga bagan le khot ka basan tementa ku khpa tu penan brom mi yanga lembat maladi da kata ka brom ka bangala dan bat mi minswa balalong ka perthai tingila pulitang ya kani try jisu u kalong gumuong yu khpa ong pe ketuk ka brom ka bangala dan bat mi nadu shwawan penlong ka perthai kata ka brom ku mukhun jong blai ubadan ru ka bor jong blai hi ubalong hi ublai uladan ni kata ka buram te menta kum ubri pada ka perthai I kum omdan ni kata ka buram namar balai usya khnang ni kata usya ban usim ni kani jinglong brio khnang ba unyo ban penemingi tu kata ka buram ku udan shwa bo ban penlong ka perthai ka udan bad ukpa tu ula surrender no kata khnang bo nyo ban penemingi mo upol batai hak wei pat kom mi kata da pipej haka city seki Filipi kelenong ke baar kedekot ke basan termo ni pulien nomor hoi kan ke jingken tu jung ui ki para bangit ha Filipi tamba ngiyo jingmut phangkani ke buram ke jung u ke baudan shuaban penlong ke patai tu yo ya kani ke jingmut hafi ke bala longru hau Kris Jisu uba haba ula yo ya ke he ula long ha ke dur blai simla nyo ya ke ban bat ban long merengkat bat ublai hendrai ula pensudai ladi uda sim ya ke dur merau haba ula jalong ha ke jing srim kibriu tiu sim ya ke jing long ubriu kalong ke dur merau kemut bahapa jong blai kum syakri jong blai kum umrau jong blai te usim mi kata kibreu kapa kipet you try su ngi kan mau ha kitu lagi ba na nasrat lagi ong oh ni atau omde khon u Joseph Mystery kimnget bundan no blai badu kata ka dei ka buram ka bauladu hakmat kibriu namar bawan long briu te kibriu ginyo u kum briu hi khamta manasrat kim langit bau trajisu laban keren ni kitin kejing ki bastat ban hikai kibriu ya ki hikai ki ke hima jong blai ban penkhia i kibriu ban nek tu ki kamba lalu pulih ki gospel ki wepat gospel pinap kata ti hadu khon buang kumta bulalong ubah bulalong ka dur blai sim la nyau ya ka ban bat ban long merengkat bat blai ndrei ulapun sudai ladi udah sim ya ka dur merau haba ula jalong hakat tangmat sim bat sa ya kata ka buram ka baudan ku blai da ka bawan ban hiar sekani ka pathai ban sim ya jing long priyo mo ndrei unda ulayam ula mipat ula kiu sebeneng ublai ula ai biang hu ya kata ke buram ka baula dan nadu pasang tenrei hakani ka percaya utrai Jisu udan ke buram hakmat kibriu ka dan ke ke ba kibriu ki ke ba khampla komunikodemus wong dan nu bala ban le kini ki ba memele lem de dei no blai kibun ru kibriu ki ba phlai ha ba ukran utrai Jisu lani ule ki kamba kiong sisa uni udai nau blai tibat kena ka bau blai pen kop yu try Jisu kata ka buram men bau dang dan ka perthai mo hoi ula sim ki jing long brio dre blai ai hu ya ka weipat ka jing dan kam ka jong u bon pendap ya ka kamram jong u ha ka perthai bagata ka long ai men sim khu bon shong po jong u Trajisu la khayu ku mubriu tenrei hapring kata ka bau sim ke jinglong briu ubleu la ai u yo men sim khoi
Habala penbaptis yu hakaba Jordan do Yohanes nong penbaptis men sim bakhoi lawan hier ban syong po jong u hakadur jong ka paru. Ti kejing don men sim bakhoi po jong trai Jesu kala long ru bon ban penset bor yu bon la ban pendap ya ki kam ki bo boleh ai hu bagata kala long ka buram ka ba u yo hagani ka percaya wala da ki bon don ru sibun kiba khlam buram yu mo kum gitu ki bala bentiu yu syo ban sanar na ki bala thab yu ki bala pendeng pensingat sya yu ki bala sempat yu do tri ki bala keren sol yu lai fujat gitu ki khlam buram yu ndri ki don pat ki weiru ki bala i ka buram blai ka chung tungin sisim kawai ka jingjia ka ba upen khia yau tu briu uba pangyap siliang nangipet gospel Marcos kalenong ka ba ar hatu kedekon ka ba bokut jong ketu ke jing penkhia YouTube pangyap siliang dah bo la yeng la yat mu hatu kedekot ka ba khat ar ong tikum ni ru ula yeng bat ula ra no ya kata ke jing thia ula mi no de hakmat jong ki baro kat ba kile kendit no baro bat kile yero ayu blai kidong menu ru ngimpat juyoi kum kani kata gadai keburum ke bau trai Jesu uyo akmat jong kita kipat ba diterster nginlap kita ki ba u ke pau keburum jong akmat ki brio mo namar bo mensim bkhoi usyong po jong u blai lembo mensim bkhoi penset bori u bun lai kamba bat kiwi un hikai kijing hikai ke bemayan un yathu sifang ke himau blai bat kiwi bagi beriu ki ban sengap yu ki klat se ka bamru ketu ke bau hikai hak tu hari khlau sesiliang kedureu galilea la poi janmiet mendan dukan hajan ki klat baki empat bam jaru sepen ken mau ki sendran yu trai Jesu ki pet kini ki beriu mentala janmiet mendan dukan begini tiet tiki ong yu trai Jesu yang terpelat no yaki kenang begini oleh wat jingbam dia din ketu trai Jesu ong terpenbiang mafi kata tiba din kata di persiang men penbiang ki nyu ke pisah ke badan tak ki wat ki ong empat biang ni pisah kat ni pai ba te nang tak ki wat jelap u khna uba dan santli ki pu ban arli ke dokha naita jingbam iba khandiat trai Jesu lo penroi ban besar berosan hajar ngut kibriu mendai tang san hajar ke jing sia da nyulut namar kata ke san hajar ke de jing nyu tang kirang ba sagi hlung ki khna sagi kimi ngamat sagi kenthai te ki lase la man poi khat san ar pho jar ngut na kita ki santli ki pu ban arli ki dokha te kata ke de ke buram ke bau trai Jesu upen pau kaba kedon hu lemba ki jingle ki jong ki bakrau mo ti wang ngala ai ke buram ke jong haki tu khot ke bar arfuan ni puli biang ya kata ke buram ru ke bamela ai ngala ai haki te keno ko kompat begini ki senran ru kilayo ya ke buram kilayo ya ni ke buram namar ba ula ai haki pat yu men sim khut nila puli kelenong ke bakhat san he ke bakhat sau teter kumno boong ba kin se odiang yu men sim khut ke khot ke bakhat san jong kelenong bakhat sau wong he ke khot bakhan riu ngaru ngan duai yu kpa tiun ai phi yu wepan unong pentengan bo nyo yesa lambat phi halakarta yu men sim ke jing sisa ken yu ba keperthai kamla ban pediang na ba kam yu nrik namne kam ithu yu phin re phi ithu yu namaru yesa bat phi unlong ru bat phi tula ai yu men sim kho yaki bat katahi kade ke penyo haki kata ke buram namar
eu man sim bukhoi ublei sim ai la luit na kapor ko man shwa hadin balawan trai Jesu ye ke banget trai Jesu pat ublei ula ai la luit la ngi puli kan ngi ju gospel ngi la puli teng kan nong ko balai jong Yohanes hang to lai thu ye kata ka jing ai jong ublei eu man sim bukhoi but kalong ka jing ai ka ba khram tho la ni khram tarajur haga dukhan ka ba lifestyle na ba utayo wo blay ula pha ukran ni kitien jong blay na bo blay ai yo man sim daga jing tho tu blay ula the kloi yo man sim khu bon trei ha ka jing im jong trai Jesu but kum juru ai yo man sim khu bon trei ha ka jing im ka jongi blay ai kloi kamut why man sim khoi bon yo ban chong po jungi la dangi i kala ka bomut ni pediang trai Jesu mo ta kata ka dei ka bo mut hang ni bo duai wong ye kata ka buram ka ba mel ai nga ngala ai ki mo tu khot bar war ye kata ka buram ru ka ba mel ai nga ngala ai ki bakin yo ye long sitli bele trai Jesu ai ye kata ka buram ha ki sendran dan yo ai man sim khoi pedang jungki ye gijing kai jong ki bakodor pedang juki balai bakin ya long sitli te hambu don man sim khoi but ngi ko ngoi man sim khoi kabami nang ta ka de gijing long sitli namar man sim khoi ude uta ubapnya so ye ki dekhot jong ka balang bakin ya long sitli tenre hamba ngi pensosi man sim khoi ulong no sebar jong ki jingrai jongi ki jingkwa jongi hang taken basami ke jing pat ye pra tu pol lagi sithi jong wong wat penlip yo man sim khoi long man sim khoi ai hangi ke jing ram gading bangin ye trilang bangin ye mani yu blai bangin sakhi yu blai yo trai Jesu daga wei ke jingmut ke jingalong sitli ti habu ong wat penlip kemut ba kembathe peja ye ka ding jo man sim khoi bonum la ban trikam deng bajongi yang takin badu ke jingalong sitli ti hakawi pat ke benta uya ke sithi sinong Thessaloniki wong wat ban susi yo man sim khoi do not grieve the Holy Spirit haka sithi baning kong Thessaloniki nong basan kawai ni ki khot mo tengah mana bangi le ke percaya ke mana boleh ngi pensusi man sim khoi bar habangi le amta kadon gejing ma jong gejing apat ya pra tikat no ki par banget ngi hab banit iladi hatu ngadon benta ke balang ban penyetli ya ka halor ki nongrem jong ka ktin boleh ni ngabe iki jong kado bangala banlong ke dau jong gejing apat ya pra hala ke jong ka balang ngakli iladi iswa ngakelilang yang hilang baru nama dekani kebadan kambha kini kisngi ha bangi i ya kijing ja ki basnusi ha ki balang bar saudong jingi ndai tang ha kari jungi ha keleng slak perthai bergade kani hiru bo trai Jesu ulong usung khia sibun balai sin lai wat ukerpat ha kani kijing duai kijung u ba ki nyelong sitli nang tau ong sisu tu dekat ke bar puar upen kut de ke boong kumjo kumbangi nyelong sitli te wai de kejo biang kata ke jinglong sitli ke de halor ke nuksa jong ke jinglong sitli hapedeng ukpa bad ukhun kamdan kono ke jinge fer jingmut hakabe de ba ki jing thmu bo bom jikut ki jong blai utrai Jesu umenjur 100% ya ke bo ukpa man te kwa bakataru kan long hangi bangin menjur 100% ya ke bau bleu kwa ini kamamut bangi hab yele persya ya ke jinglong do la jong da ka bor ke jong sim khut khnang bangin la banilong sitli barhabang yelong sitli ke bami nang ta ke result ke outcome jong kata kalong ba ki brio ki bompat nge kin sangit kin selong convince kin sayo kata jing so kendu plan sisya Jesu data berapa do boleh.
Hakani ka gospel the people tigil nong gi bakham shwa nong basa basan bandri tatar ni bon sen bo try su uang ba yi tu ki kenten bola phai u do pa to ngim don por ban pe biang tu khot ngin spek we si to ma bon ki jaka bu ong ba ukpa ula phai nga wong yi khamat ki pat ba wong yi tu ki ba dong yi u ki bon wat dau you ki bawan pentot you wong balapha inga du pa ki tien ki banga kren wong ki dei ki bo kren ku pa ki kam ki bangale ki dei ki bangale ya kata ka bapha ku pa ti kata ka dei ki jing long sitli pedang ku pa bat try jisu bat khun ka ba ukwa ba kum ka tahi ka ju pan kandon hapedang jangi kum ki bangit yu ti nang tu dekat bar fulai ngin sepeteng no namar kapor ka bam nei tingin se peteng no we pat ka tayo ye kan dekat bar fulai tu tungin penwai no kan kapor ta ka buram ka jong blai amen tengah kerpat di phi phin peteng ban pulit ledi ye gini ki kentien ki jong try su ha kan ki jing doi ju ki long ki ba kham jeliu ki ba mayan ri ki badan kam ye ngai phiru bangin sotu ya ka benta jong ka balang kalong kumno ka balang ka dan benta yu hakni ka slakndo ka benta jong ka balang kalong ban sakhi u try jisu bagi briu ken nget bala pha yu do pa haba no no briu la nget bo try jisu de bala pha do blai kamat ulang nget ho ulayo unyo e ka jingem bom jukut dan re bagi briu ken nget bo try jisu de bala pha do blai dan kam bagi bangit hau kinyalong sitli ta ka dei ka khubor bungyo ni kini jing roi ki jung tu bulen kerku ye jing puli jung ki tin bule to ni doi ku pa jung yu bhabning sesina trying you one ban aingu yemen ta ka tin ka khu jume kembau try jesu ula kerpat khmat jume bangin nyalong sitli try ngi kerpat na me sisa ngilong ki brio ki batap da ki jing duna bat bunsin ka jing long do jungi ka yo ye ka jaka ka ba khama khamat ban penkwa ingi ki ba persya ka mon jume bukumta ka pendu no pat ye ka jing long sitli ha ka jing long jungi kum ki khun ki jume ban kwa ye ka ju ka ba me kwa ingi bangin long bangin le ha ka ni ka slakhndo bangin don ka jing we ka jing buram we in don ru kata ka jing kwa banya tree lang namanta ka hima ka jome in don ru ka jing kwa banya rap we kamba me mala duai kan rat yarap ngi try hapeng gini ki sni ru ki ba bon sisa ki jing ja ki ba penpat penprai ka balang ka jome bangin phai pat seme bangin nyit ila dia try bangin la kin try ban kongo yemi ban menjur ba ki jing thmu ki jome ki jing im jungi bat ban le ka man jume ka ni ka slakhndo khnang ba habang ilong kumta baro try ka balang jumeru ka ni long ka basitli ka balang ka balaban sakhi yemi bat ki turu ki be sngowi ka jing lap jong ka balang ki nyo ye ka jingin ban pdiang try jisu ban pdiang bala pha dami yo try jisu ban penim ya ka perthai try to isne ban kurkhu ki barok ngila pendap we na pening jungi ru kan ki bas syashkor ka tin jumi binang la ban nya rengkat bat me da ka jinglam mun sim jumi namba ka jingim jungi tersitar kan ran ni pan ni barok ka teng ka jong try but nong penim be jungi Jesus Christ amen dan ka pon ni lang ka di pelaj ini dah kecil. Tunya wah, berkhabar nak tu ayat kecil ba, kebedak biang nak kerja jong beli kepa, lem kecil Jonang penim jungi Jesus Christ lem kecil, pensat buah jong musim koi kini lagi insya Allah kab ngi kum Bible study jang kebalang, lem berok kiba mani syakri keteng jam mereka lang setelah kepertai, mentasya atabam cukup ngi pan aman.